political party but kajing kren jong ki wei pat ki kertong ha kini ke MP election kalong bai tang kumnu ban he upja ban pin dai tham ya kajing e jong ki pai ba jong dari ke jala ke jongi ya ka voice of the people party but men ha kani lodon kiri romba kibong wat pha ye ki wei Kibrio bandai benik pat selok sabha bandai ni pat se parliament kam tam e ya ka BPP ida ong bagai kam tam e ya ka BPP kani boro pai ba kami naga jingti ka jing smith ki jongki ba ha ba ka voice of the people party ka yo ban so thit ka yo ka jing I jong pai ba ki tep shan ba kim don show kalawai ha ka politics ha ka ne ka jala ka jongi namar ba ki so thu shan ba ha ba ka voice of the people party ka yo ka jikr shan lagi pai ba kan e ki ba kin bin kin ria bat ya ka BPP na ka donut na ka jing muting berkhat jong ki pai ba namar ka BPP ka don ya ki nongrim Ibak nan, namar ke BDP ke yang halor ki nongren ke yang ke in jong ke jai benri. Nada kadau ha kini ke Lok Sabha Buladet, haba ke jela ke jongi, kidang yaki ki kuan sama, kidang yaki ki long kemi ki long pan, ha ke jela persya ya ke CAA, ke don ke wei ke political party, ke belalam kemat ya ke sorkar ini ke jela. Kau bahagia jela kau orang mengi persyak ya kasih. Kat bahagia parlimen kiong ni ya roh ya home minister ba wanra ya kasih. Kata kadai ke politics jong ke jingsim kabu. Hawe di kren kumway hawe pada di kren sada kumway pat. Ini ke voice of the people party kan ong yepi ba ngi kum ke party la pensyong nongrem halor kan nongrem ke baskem. Kanongrim jong ka voice of the people party kalong ban kmi ban syakri ya ka jella bat nyong pa ka voice of the people party kanom ya pen ya ka hok jong ki nong sok snong jong ka jella bat ki wei pat kata kadai ka ba ni gom ka voice of the people party ni kwa ban kan sai sapi ki pai ba bat habangi kren om dei bangi syukren hendai ni dak prang ben penlong ya kita gicing ular di jogi habang ikren aga por ba ni ne ya ka MLA election ni po ha kita gicing ular di jogi dan kita ki manifesto ke jogi yong ba ni kwa ban wanra ya kata ka jingpen kala ha karkom thum kham thum jam ka reservation but nile ya kata kiwei ki political party ki kular Henry ki andai ki apoi ka por kimle ya kata but ki kenok la yau pai ba kim ai ka jikirsan yaki ka voice of the people party habangi lech parliament ka che ka thong ko jongi kalong banra ya ki mat banra ya ki jura jong ka jalla ki jongi bankren ha parliament hoi ki pun ki issue ki ba ki pai ba naga ni ka jala ka jongi ni don kam ban pinlos ngau ha ka Lok Sabha dan ni ha ka parliament ngala ba ngapai ya ka jala ka jongi bakumnu ki MP na ka jala ka jongi la ka dei ha Lok Sabha dan ni wat ha ka Raja Sabha bakim kren ya takimat jong ka jai benri hapat pinkren dagi MP di banaga waipat kajala kani kalong kanduksa yang ilane kata kacing hikai ini bakum no ngenjit ya kinong mikmat kijongi syaka parlimen habagi pai ya kajala kajongi Iron kam ya ki an ki banyada ya kajala kajongi na ki waipat ki jai benri Iran kam ni ke an ha ka jala ka jongi
nak penjada ya kata kacing long kerpang kijongi idon ki bril kiba la ongye ki bakite kita ki real start hakaan kiba sempang henry kiba kwa banyalam bakla ya kacing pensong nong rim jong ke parti don kiba ong balara ka VPP ka job ya ka MP ka A ka pama kalong ba kani ka parti kan pindu no ya ka 6 schedule na marka kren ya ka article 371 ganong UP ki pai ba baka 6 schedule but ka article 371 kam don jing ya dai ladang yo ya ka article lais pa nyo huwei kamut bangin pindu ya ka district council ka artikel lais pa nyohuwei kadai ka artikel ka payada yang ina ki ain jong ka parliament ka payada yang ina ka ain jong ka sarkar India lara ki ain ki ba mi na ka central government ki atungko bat ka riti ka dustur ka jongi ya ka pamentangim don kanu ka skindon jadi kecingnya dah kapan dah yang ini nak kita kian dan nak kita kita ke policy jong ke central government nyimnon kita kecingnya dah Henry habang ni kwa ban ya thu chok pai ba ni kwa ban batai yang ini syak pai ba bangi don kam ki don ki breu ki bakwa ban yalam bakla habang yom bangi kwa ban ya da ya ka jaj ban re ba jongi ni hap ban ya da nakian jom ke parlimen lagi kita yang ini. Kini kecingok baka PPP kakwa menpendu ia ka 6 schedule nganong UP ka dei tang kibreu ki pom su thu hiru wat ya ka A ka baka PPP ka yeng. Wat kim su thu hiru ka A kata ka 6 schedule ha ka jilla ka jongi. Nakaliang jong ka PPP ni kwa ban penklannya ka 6 schedule ha kata ka dur bakala bantrai na ka benta upay ba om tang mengikwa ban penklan ya ka 6 schedule wa mengikwa ru ban penklan ya kita wasnong di jongi nang bakinla ban country bha sho nang ni sakmat ban chakri ya ka jelam ban chakri ya kisnong di thau di jongi kay hindi ki don ki breu ki bakwa ban jalam bakla pangakwa banong ipi what ban ngap ya kita ki breu ni the voice of the people party habang is thao your constitution habang is thao your nong rem jaga party ni daya perkhat ni daya pusan bat nimdei ki breu ki basupren shongshit bat ki kwa ban pinthami ya pi ki pai ba naman bangi hap ban ai ka jingkhen om tang ya kiba mentah rei wat ya kalawe kebahadin kepateng kebahadin kebawan kiba don ke jala ke but ke kwa banong yipi baga voice of the people party ni kwa ban don kata ka politics ka bayo ijingan na ka benta ka ri ba ka judgment ri ko jongi ho nya yoro na a ka jing pertu ya ki nong yalam hill state ko jongi kiba ya le sitom ibala ai dirut met bensim ban yo ya kata ka jela lajong ka jela ka pura ka bangila yo house nam ka kandai spa nya buat ngai ka jing yero jaki hendai penlap bahagi tu gisnam ka don tang no way ka jing bakla kata ka jing bakla ka long ba habai ki priang ya ka reorganization jong ka Assam house nam ka kandai spa nyo ho habangi yo ya ka autonomous state ki klem ya kren ya ka block 1 but block 2 ka jing bakla shisin bakla house nam ka kandai spa nyo ho ka wanra ya ka jing jenjar ya ki parado paraslam di jongi ibadon na ka tu ka benta jong ka jela ka jongi hado kini kisni but dei na ka ni ka daw bangiong ka kum ka party but kum kita kinong yalam iba kwa ban yalam ya ka riba ka jai ben rew i hapan perkhat ya kalawai i hapan perkhat ya ka longrin ka mandin nang banginam atsu ha ka jinjinja ke e ka bangila yo mat hagi po ki ba mensua ken a ka jing hika ini nang ne syakmat baga kwa banong ihi baga voice of the people party ka wan shafi ka wan jiki paiba ban pani ka jing kersan ha ka ne ka election MP ngakwa banong hang neba kersan
ai ketika mon kebiang jopi ban kersan ya i Dr. Ricky Sengkon i Sir Ricky Sengkon udeng no hikai jonga boleh hikai yang hagi por kadang don college but ila longru unong pe unong kmi abang don jua hostel ani hu ngala itu i la ar pausan snem men jua but ngadei nga ong pi ba udei uwei na kinong hikai ubang ada purom namaru udei unong hikai uba trace itom but uba kitli ya kikena puli but kedu kajinglong kajongi Gamdon ka jing artatin, bai don ka jo ka jing kle, habai ong, banga don ka jing kle nagbenta ka riba ka jaitan reu, gamde ka jing kren, ka basip kren, tang manyo igibot, banga ngets kem, ya ka jing long basisya, ba ka jing long barang ba, jong i Dr. Ricky Sengkon. Kaya khot kaya wele hi, ipai ba, ban ai ka jing kersan, ya ka Voice of the People Party. Mende abang puli ke kot kubur ni, bak nato, bayi wai menteri yang mengakemen penyui, bang lamang san, ajar keluar tingkah, naga benda ikut hai, apa hipai haki kot kubur, kimi tang kispa keluar, kimi tang ki hajar keluar, kimi tang kita kiheu hajar keluar, bagi ingin ai kumta ingin le kumta. Henry yang ong yepi tanggaway. Bakat bagi nang mi kita ki hajar kelur bagi peu hajar kelur, kispa kelur. Ya jelah ke jongi dalam